Ngasos kamjeng mut banjab kene election namar banga kumba galong manta gibru hakaling kari India ki phai suka Kongres nganga soto ki khatsan snem banga lalong kum MP kadon hi ka jing duna kumu briu te kadon ha ka jing ban implement ya kino ki project ni don opposition rewala kataro ki briu kinam phai sanga kumu briu personally kin phai suka parti ke bala ai ke jing yada ka parti ke bayarap ya ulak ka parti ke bapek ya ki minorities te ka jing ja hakaling jong ka India bat kam tam menta kalawan hadu Meghalaya ke jing pentut ke jing penbit tengah try haba pej kita kibru kin sa assess kin analyze ya ke jing tre jonga bat ya kumbagalong kini jing baro na pej kata kibru ki phai biang sa Kongres bat ngakermen ba habangaya sa room seneng lade habes ka sil sari boy giant hills bat ka sil so entang adon ke jing kermen ke bakam bahaba niki election ki bladem Kapan kali jeng kena niki bayu hon di election bakal kamu niki nongilam niki political party berfair ki omai bak palai alung MP lah kat tokannya snem rehat umta ikam ina kaliang kajong pi kai bapidan man percaya lor niki isu ki bolong kongsan jong kecela kadai ke jing sisa hi kum MP ngi don ka role ka ba duna bah compare bat ki ministers kum MP ka role jengi kalong ban yarap ikino kini ki project ke bedai ki national project bat hakajuk ke por ban page ya kino ki kam ki bedai bat ka national issues namta ki interest jong ka state issues te ban ong ka state ka ba he ka constituency ka ba he ban ong ban le ikam hang ni hang tai kamla ban pau la da mangala ni no MP ro tengah try ba ndai kumu MP hang asngo ki khat sansnem ki bangal along ngala ban transform ya ka ki highways pina pej ka konstitusi jonga pina ikam tam chawes ka hills ki baduna pha ka connectivity menchwa ki highways manta pindelik nang ni cha nong stoin chutura na nong stoin chukohti waram rai na nong stoin saranikor nang ta na nong stoin chadu mau ej bat kumta kan poi sha kan connect bor sorok bami ha ranikor pina pej kita sakawe runga I ba kajing yok kam ki yok jam ki kena ladang ila ban transform ya ka connectivity ki highways menta ka tourism ka lawan te kajing la ban wanra ya ka tourism kamtam haba yarap ya ki kena jengi ban yok training ha ki hospitality kajing rap jengi ki kena jengi bakin yok kam yok jam ha Delhi lani kino ki institute ke ba don ha Delhi example kom ka hospitality de ki hajar ki kena jungi ki kam jam haba ngalik ki agency ki baper ban le recruitment salong ngalik ki government PSUs len ki government agency example kum ki Delhi police lani pinda page kum ka CISF CRPF bat ki menchwa kamlong bolong mentah ki labon ki kena jungi la kam jam tu nomor lomba ka North East MPs Forum bat lomba ka jingerap jong CAI ki fiki tingila persang ban connect ya ki briu jongi bat kita ki agency ban recruit te ka jing yo kam yo jam ka we bang stress pa la hendai ka jing stress ban yo kam jam kam de ka ba pau bingi hap ngile ikendo ki agency ban wan recruitment chani rengi klem kendo pat ikna ki ba pan ya ke recruitment te kata ka we ka I ban renga sngo ba ka kamram jong MP ke de ban chnai ki policy ha kunu ka company ram ki briu jongi amde ban de pen I than ngalale kata kada opini example kum ki airport kum menchwa ngim don ke airport kum bolom ta rementa ki airport haman la kum de tang ke selong horok ko ke North East mengatrai la da king skwa ban grow lene ban pau kum ka selong ni hab ya connect lang ki North East barok ko namar ki tourism hi pimla ban penkiu tangsi tang ko ka city lene ko ka state lene tang ko ka hotel ni hab ya kiulang ni hab ya rap lang iwe tang kata kom hi kan grow te ngadang perkat menta giant hills ke jing dok kam ke dok jam ke bajor ba ngadang ikendo ya ki perlok ki ba peniat ya ki ni ki site ki ba fer ha kono kompan pen ba premier ngatrai kini ki atem na keleng jonga ban peniok kam ban peniok jam ha ka jok por ban pen suk ki pajba ki babon ki mentangi don kam example ban pen he yo surok na do na shalong seduk silchar ngilayo kasungsan menta anda ki tre ngatrai hapo sansnem kene kan salong kawe ni ki surok ke internet pala ban ra ke jing suk ban pen koloi ke jing yat lenti jongi kumalom tangi cencar bah sakawe ro ka ban kam ki policy ki ba fer na menta ki industries ki ba invest apa
Meghalaya leni ke North East barok kawai kumba kalong mentah ke North East Industrial Policy ke ba la expire house name R1000 R4R mentah haduk mentah ngimdan policy rah North East tekani ngila tho ngila long meeting dan sidang ngila ikunduk yo Prime Minister bakarmen kani kan salong mentah ngasnyo ba haki ni shwa election kila launch ke policy henry kamde ke policy kumba kalong menshwa teka kamjo MP ke kata na mentah ki policy na mentah ke yo kam ke yo jam na mentah ke connectivity digitally or connectivity kalong physically kata ke kam ram jungi jing sha ka kam ram jungi kalong ban facilitate ka demand bat ka supply te ban ong ban penhe kumba penhe estate telanga le ni uno kamde ka basuk sakawero na kakten kasi kumba long ta hadin balong pinga ifi ka demand kala jor na marba ngila trace tom kumba long ta wat manifesto jong ka Kongres ngalala ban penrung ba kide ban recognize ne kakten ngila penmi ro ka manifesto jongi kermen ba ladangi job ni salak ban lek kini ki jing trang jong bat ki jing angnot jong ki pai ba Amri buat kani ka isu bai dai buat ka ILP buat kani ka jing dawam perung ya ka kecen kasi hak it situ kai kai kata ka role ka ba palai la ali ko man pi bon bro long ba kemle ai pilon yo sai ba pen sai halor di minta pi pen da pej ba kakten kasi ka sedang benmi sedang ban dawa ka dei menswa ki ladon hi henry hadin mangalong pi ngala take it seriously kumba ong menswa ki news ke paper ngala introduce wat ka bill ro pa parliament bat ka juk ka poro ngila ra kata ka jingtho ka badai la yasain na barok ki MLA bat barok ki MP jongi hang ni po state jongi la di don ki parti ki paper ngila pembor ya ka sarkar pedeng ba ka de ban pediang no kini kakten ta kumbalong menta ban runge kakten kasi kamsong hangat kum tangu MP ka song ro ka sarkar hang ni state ka song ro ha ki bor ban pembiang ya ki data ki paper ka requirement ka paper marban penrung kakten kadon la kajong kadon ki kriteria nya pembiang ki tu ki kriteria ngatrai kumbalong menta naliang jong ki society paper ki la pembiang kermen ba kan salah penrung ala sim kiai kene kakam abadai ILP kataro ka ong IP ka ILP kamsong atang ho MP maroi ngala keren ngala persyang ban push ya ka ndre ka songro ha ka sarkar pedeng na ka state ro kila move ka resolution kila pass ka resolution kermen ba ka BJP menta akan sasngap ndre tang kawai ba kumbanga ong ha man laki por ba ka warning jong ka BJP yang ah tu ka por ke ong ba lada pi ong ban kwa ILP tangi ha perkhat ya ka suksedul ngapat nga kam favor ya ka suksedul ban ya ka ILP pasli ndre ka tar kam song ha nga ka song ha ka ki pai ba ki stakeholders ka song ha ka government ka song ki nong song snong ten da move ka no ka bill lekin da pass ke kan sadon hi ngatrai ka jing ya discuss tingin sepej kumno ka discuss kumno ka nyait ka situation kanang migila ban push yakini ki jing don kam jong ki pai ba bat ki jing anot jong ki brio namta ka safety komai ong ka LP ke DMD tang bangin yo ngin kot ringi de ban survive ro ngi de ban exist ro ngi de ban la ban sustain ro ka partai kum balong mentaya kani ke jing telep jong kani ka along lo kani ka policy jong ka sarkar bala pas namta ki ro hepai mde tang namta yengi ki badon hang ni po rilum kasi jantia ya kai kai ke jibi ke jong pi hanya ka election ka ba menta kan ti na i kani election kum balong menta ka fair ba pini i ka jing yakan at ka jing yakan no para parti ka chor ba kadon kata ka jing yasngau jan sngau ik dan ni kata ka jing sasngau ka jing yasngau para kasi jantia te ka jing ya jan para candidates ka kam jengai menswa wat ka por bengi contest ande kundu hangno ni keren ni kublai re kumalong menta ka jing persyang lalong meeting mano la sang ban penwit yeno nila poin no ka tu ka Bengal culture baki ang ma po Bengal kalong tu ndadon election su ya dat but so penwit iwe tekantu baro kadian act of desperation ka jing ya pen kem iwe tegalalong no ka tu ka jing kan at imat kawe ka jor na ka jing do kam do jam ka baar ka jing kan rei palat kini ki wan store amar ka sarkar kala pandi jubori ki bru kala pli wan store kat ka bapan te kini ka e bat ka trucks kala jor te ka mixing of the wrong policy ba ka sarkar ka sim ka de ka result kum bagalong menta ka fek ka po election
Tekini ki wan namar ba ngila kum ke sarkar ngila sim ki policy tang da menta ki katto kat ni ki hespa tang namta katto ke ni ki briu ki ba kan roi ki business jong ki hen rengi klam perkhat pat ki briu ki ba ki victims jong katto ka policy kata pin si hakini ki por banang wan skmat kanang jor susu ladang im perkhat ba kejing tu jonga kalong ba ki nong susong ki de ban mi number 1 bangi de ban ken ba ka MP kalong ka badan kam namar kino ki policy ban sna ka de na Delhi ban implement ka de state teng kerpat ya kinong song ba ki de ban mi de ban tebot ka jing tep jongki ka de ban kin tep da ka ba perkat kum balong mata nga i ba ka BJP ka NPP kalong ka wei ka jaj ban ru jingi ka don ha jing ma ki policy ba ki sim kham tam ha ka freedom of worship ka freedom of speech ka ki culture ka riam ka bet ka bam ka di kala persang ban strict nama relade kim bam do masi yangi ru ki kwa bangim de ban bam yelade kim duai yangi kim kwa bangin duai yelade ki kran de hindi yangi ki kwa bangin kran de hindi te kene ke ka don ka threat lan ki jingma ya ka society jongi ya ka culture jongi ka don ka jingma ro yangi haba hakayat ka yang jongi nama ring mes ngai su nama ba balai ba ki pai ba kila duk palat ki berus pa la rus pa palat tu beduk mudan ka kam un pensang bet ban pen kulmar kan bisni kan sejur pedeng ke baduk bat beruspa kane kala sedang teng ilan nging perkat ba te kan wan ka jing ingi de tang ka kongres ka ban lam ya ka jing telilang ka kongres ka ban lam ka jing trelang ka kongres ka ban aingi kata ka jing suk habade ka freedom of speech lene ka freedom of worship lene kata ka jing lai loit ladangi kwa ban le ka no ka kam de tang ka kongres ka bada perkat sisa ingi kirit pai nya perkat kata swa bingin wot karpat ki pai ba ki de ban wot da ka jing start da ka jing tip amde da ka jing sha pen bi amde da ka jing sha thiet Wismon ma. thank you